ke jong Blei ke banga kwa man kran menta hang ni gelong ka jingim ke bapen sngovha ya u Blei ketang ke ketien ke jong utrai ke banga kwa man sam menta ke miet hang ni gelong ke jingim ke bapen sngovha ya u Blei lani ka jingim ke bapen sngovha ya u Blei kini ketien ke banga kwa man peni fi ke ni ku pon man menta bat banga nget kan long ke jing mentoi ke bakrau ya ke jingim ke jingi ke kata ke jingim ke bapen sngovha ya u Blei ngakwa man kran menta sepang ke jing pen sngovha ong ban nga jing pen sngovha ke jing pen sngovha kalong ke badon kam hadu kata ya ke jingim changi ki khon ke jong u Blei kwa dong pi ke long kmi ke long kpai samla bat ki het ki badon menta ke ni gupor ke jingim ke u Blei u sham sngovha ha ke ni gupon ngen ni pet katu kan ni yiki benta u Blei u sham sngovha ye ke jingim ke jonga bat ke jingim ke jongpi pet ngong fi ke ni ke ktien ke ba kham ba kan mentoy yu yang a ba de pi bangin ma ke pertei lada u Blei u ba thau yang a pi unum sham sngovha ni pi dong kum no ngaju perkat ye ke ni ke jingim ke jonga ngaju ong ru ban ngaju tuai ru try kan mentoy yu yang a bangan ladang ke jingim ke ba mi ai yang a khlam la man pen sngovha u Blei ngadang pen sngovha ye ki briu ke jing yo nong try namar bo Blei abo pa yang ai pi se ke kendo u kwa bangin pen sngovha u Blei om ye ladi om ye no hallelujah ki kun terus ngap kene ke ketien ke banga kwa man keren langala keren kambun sien ye kene ringa kwa man keren biang menta ke jingim ke pen sngovha u Blei keli ye lade yer ye lade la pila pen sngovha nem u Blei ngaju keli ye kene ngaju keli ye kene he ke jingim ke janga ngajuang try lam hato mila syam sngovha si ye ke jingim janga laki breu ke ya ro daga baya serum seneng ki breu ki bero baban rotak babon bayaro babon ong pila lang jingkyrkhu bestor yangi pila ke ketien ke jong u Blei piju yarap yangi ki por baro ngayo jingiro ringa chukli ke ne ke jing la hato shisha mila sham sngovha ne mi gata ngakwa mong yang ai fi ki kon ke jong Blei mata ke jan mit hang ni tongin pek ye le la ke jingem jangi u Blei la sham sngovha ne namar la da u Blei unom sham sngovha yangi nganong pingin ngi suim le no ite ni nam deinam wat la dangi treiro ngi su tre le no ai namar balai khalam sham sngovha ngakwa manong pigi kon jong Blei tongin sakri tat hadu bo Blei sham sngovha ye jeng go jong amen ngayo i we breu ke bible ni wa apostol Paul ude u breu u pen sngovha ha yo Blei walau sakri la he ka arta andre kat basa ke jengem kat ba yo kalat udah pen sngovha yo Blei udah klat no ye kata ke buram breu barakat haleluya amen hari babon badi ki boreu ha ka bangi sakri u Blei wadai sakri u Blei ro ledang idang wat kalat ban pen sngovha breu nganong pi u Blei u sum siti jisu long pimla man sakri ar ki kenrat dei ban long bet we u kenrat u tau de u Blei u batau yang ai fi amen hallelujah ngin ye le ban pen sngovha bit tang u Blei bat ba ha u Blei u sngovha ye ke jingem ke janga jong pi ki kun jong Blei pin yo i ki bru song wow nomor balai u Blei u le sham sngovha uni u smith ngale u thok mon sien u smith u kala ba mot la sau pu san snem karta kala jrong ba karta u kala ba mot dang priang u trai Jesu hai ke jingem bat u shang shwa bon let ban yelap u shang ong trai nga em za ngadan tutang khniat ki por ki sngi ki snem ke bangan yelap ye me trai ngala ai barakat ye ke jim shaka pertei ngala pen sngovha ye ke do ngala pen sngovha ye ki breu ngala pen sngovha ye ki parlok ngala pen sngovha palat ye ki bahaying ring ngala ngaklempat pen sngovha ye rom ye me bat udarai wang trai kini ki snem kat bamidang ai nga barakat ki snem bersangan pen sngovha be tang yo Blei hallelujah bat la ye tu ka rukom trai ko jong u smith ude u breu u ba job sibon ke men siman balai u pen sngovha be tik satang yo Blei ke jingem ke jongu bat la yo to ba ke jingem ke jongu ke jingem ko ba Blei ba yo jing sngovha ba da walam sibon ke men sim so Blei namar la ai ti lut ye ke jingem na ban tau trai hallelujah
Amen. Tinggal kuah orang mentah harga ni gupuan mentah. Kajing pynsngewbha. Barang is ngutu ya ni. Amen. Kimi kipar ke dan kam ladang anong ifi kikun kila man ay ke daga jengshanya kimi kipar anong ifi kimi kipar pynsngewbha. Amen. Pikongo pisnga pia ya galenti ke badiban ya katkom galenti Blei baki alam ifi anong pikin pynsngewbha ifi. Om kimi kipar bompat kelabamon. Hallelujah. Kikmi kikpa ke bala kalabamot ke bala priang utrai ki don ke donot ke bakrau ke ta long manyalam fi syakahima ke jong Blei. Amen. Tapi kwa bepinia ke lenti ke jong Blei haga jingkwa ke jongki haga jing hikai ke jongki ki pynsngewbha ke jing bejong fi. Ki don digi kimi kikpa teng-teng dangi ong sipang kimi kikpa isu tu bakala. Don ki kimi kikpa ke bompat priang utrai ki bakwa tau jing klumar nginam dai ban ko ngo igitaro. Lagi di kimi ke bakha yang iru. Hallelujah. Hallelujah. Kimi ke pagi babu at ke batanglang. Ki bakwa man pan yesun yesrut yanor yano. Ki batau jing klumar. Nginam dai man kongo ya gata. Hallelujah. Ngini man kongo ya ga jing shisha hau trai Jesu. Amen. Di nang ne ga daw ngakwa nang pi. Ngakran hang ni ga jing pynsngewbha ki kimi ga lang ki kimi ki bala kalabamot ki bala priang utrai. Namar kidan ga donot ke bakrau ban yalam ye pi ban chakri Blei. Amen. Tapi kau ngo yaki kin pinsham pynsngewbha. Hallelujah. Pinyo pynsngewbha. But kin shanya kin kemen ye gajim gajong pi. But ke jing pynsngewbha ngadong pi wat ha ke jing syakri. Namar ha ka nuka society don bet ki bayalam ye ka society denam. Amen. Don met ki bayalam ya kanu ka kenda society ki bakam ki bala ban pentelun ya ke kam nganong pi hakata ka jekaro sanya ko ngo nge dang tu nda pi ko ngo ang tu kan wan ke jing pynsngewbha. Hallelujah. Amen. Nganong pi ke jing syakri Blei ro kan mau ya gini. Amen. Namara ke jing syakri Blei ki don kinong yalam ke jong pi. Hallelujah. Ki don ginong yalam ki jong pi ki pastor ki basan ki dikons jongi ki ya pe ki be ba ki ba kham hakamat sheke jing shakri nang pi kongo da pinyo jing pynsngewbha na ki piro pi kemen yele de denam. Amen. Henry da pi le ban nam pen pi pynsngewbha yele de pi le ban pen mang ki piro pi nam pynsngewbha hi. Bat kat kum ke jingi kai ka ktien ke jong Blei lada u Blei u pynsngewbha. Blei usdang jingkyrkhu ang yaro utrai. Pio ina ka Bible haba Blei ula pynsngewbha ya ki breu ngan ang yu usdang jingkyrkhu ti. Pichu yo i kan uksana ka ktien jong trai chikan mau kniat naga kitab Genesis kala nong ka ba khat pra ter ha ka du ka par ka ba Abraham ka du ka podolong Abraham. Nang taru ka ka Sarai haka dugo par ki dang idon ka jaka ka ktien ka jong Blei ka tu 1 hour ngot ki brio ki ba mot let pet let jo ya ka jing perta ka pop hasodam bat kamera 1 hour ngot ki brio but Abraham ka dugo par mare ulet tan ki welcome ki ka yeng jongki bat uda ong sat song res chipang som sat ki kijat nang ta di ka sha sipela ngan IV nang ta sa continue ke journey ke jongki ong u Abraham. Amen. U klem da tip Abraham ba ki egi ki breu. Henry ku don ga don nuot ban le isne yung yaro utrai. Ka jing syakri u Blei ka jing le isne kam da di tang dal pitip. Hallelujah. Suk bhalale u ba pitip. Nenam. Abraham u klem tip ma dei manu maki. Henry tanggo wi kalong haba kiya naga daga lenti naga daga jaka baka ying jong Abraham ka don ki yo uyoi baru khat ki baru ai bam u ai di u pensum u pensa ki kijat ke jongki bada dian kata udah kerpat ki pynsngewbha ngan penkre ka bam mi pinsa bam pinsa di ka ying jongi dian kata pinsa late no. Hallelujah. Bat ngan ong Abraham uli ekane klam da tiap Henry kidei ke angel kita ke arngot ki brio. Hallelujah. Amen. Ki baya lenti na gede jakabat. Nganong hadian ka ulah pen krek kitum kitam barakot kadok ka sarwa bar kila bam ngini ki angel. Ukam tiap tu angel nu Abraham gede gupor. Amen. Kila bam bat kila kemen o mga lakmen.
Pi ki bam kini ki boreo angot kila bam bat kila kedang bat kila kemen hado kata kata bat hak baki kemen kemut yo jingkyrkhu. Kemen kemut yo jingkyrkhu. Haba kini ki boreo kila yo jingkyrkhu. Ki sedang ban bless dia ke ying jong Abraham. Hallelujah. Amen. Kini ki arngot ki boreo ki de ki angel ki kyrkhu ye ke ying jong u Abraham bat ke ying jong Abraham shisha kalong ke ying bala kyrkhu. Namar balai kila yo jingkyrkhu no Blei. Ula yo jingkyrkhu no Blei. Hallelujah. Ko ki kun jo Blei ngakwa madong pi ha ke jing sakri ke jongi yo Blei ngakwa mengin sngutu bat ngin checks bhai la ke jong ke jingim. Ke kata ke jingim ke ba pynsngewbha yo Blei. Ke ba ngi dei ban le kom ki kun ke jong Blei. Ken mau ke jingim ke jongi. Ko mangalong pi na du sedang meni. Blei upa yang ai pi sing ke kendo ke long upa don tang dei tang ko we ke jingmut ke jingtmu ke jong Blei ke ta ke long ba ukwa ba unyo jingkyrkhu ti. Amen. Blei ukwa bangin ai ke buram barok khat so Blei. Blei ukwa bangin lelut ya ko mon ke jong Blei. Blei jing bi sini palat ada pilet seki wepat. Amen. The P8 ki way pat na lor Blei jing sngu sleep ha. Tagadong you don't coming in it shanya kongo tang yo Blei ubade Blei jing ki kamba. Hallelujah. Amen. Uni Blei uba yo I ki jingmut ki jing perkat jingi. Ngakwa madong mentah ni ke puan ke menengkong. Ke ke pynsngewbha yo Blei. Blei yo jingkyrkhu ayu ni ke jingem ke jingi. Ngile akum no bau Blei yo jingkyrkhu. Ngakwa pin pusan keniat dia ni. Pin le akum no bau Blei un yo jingkyrkhu na ke jingem ke jingfi. Namara nang fi ki kon jong Blei la dang in tre ke jing tre la da Blei u klam syam snguwbha ro nang pi kalong le no e. Namara ka tang nang pi ka ban ningkong ka ka pynsngewbha yo Blei ka de ni. Ka ba Blei u syam snguwbha hadu kata yo u ne ka briu ka de ka ba ko ngo ba tik itang yo Blei. Kongo lut ya Blei. Habang ikongo lut ya Blei nganong pi Blei syam snguwbha hadu kata ye ke jingem ke jenga bar ke jingem ke jangfi. Amen. Pet sa peningai fi ko mga lapet iman fi kendiat la da Blei ula syam snguwbha sedang ban kyrkhu ye ke jingem ke jange. Kalong bikum ke jing kenya pe sene kendiat. Haba pi kenya jing kenya. Pitei ke duan ke jing kenya. Pihak mana le bahaya keduan, pihak mana tei bahaya keduan, hagaba ot yo blang yo masi ke ling di koru, pihak mana ot batik patik kat kom ke jingkwa ke jong Blei, pinam la man syu ot patar kat ma pikwa ma pi, ot tik patik kat bau Blei kwa yivi, shim yo ke snam de senret bahaya keduan, kat kom ke jingkai ke ktien ke jong Blei, bat pidai ban le kom no, wat man klongi ki sniro, hap man le bah, hallelujah. But on the pillar le bah pintang ni ke jingknya hangdu, katu ke tedam kan da kiwat wood on the Bible ha ki kemut jong Blei, hallelujah. Amen. And read the pile malu malangan on the pi katu ke jingknya ke jong pi kan ampoi ho Blei kemut uklam syam snguwbha. Hallelujah. Ngakwa gi kon ke jong Blei, ngakwa ngi sngutu ye ke ni rokom syakri Blei ke jongi. Ngila slam syakri Blei. Teng lai la ya temen ro le syakri Blei. Restil ngi nempat sngutu ka ka ba Blei syam snguwbha ke jing jongi. Ka ba syam snguwbha Blei na ke jing ke jongi kalong ka ba ko ngolot yo Blei. Aba pi ko ngolot yo Blei u komen ba ba Blei u komen. Yo pin yo ke jing syam snguwbha sama pi na Blei. Amen. Ni pen keman yo Blei. Habau Blei kuman ni syam sama ngi kata ke jingkyrkhu no Blei. Pit na kaktian ke jong utran ke kitab Genesis ke lanong ke benio di kot ke besam ke beyetu engi hang tu. Hakatu ko par ke baja ba Noah. Blei wang Noah tahu ye ke yingling tap ye ki merat ki mereng hapo je ke yingling bat anda dep kuntam men sakang no ke yingling bat ka Bible ke yetu engi ke kaktian ke jong utran. Noah ula kongo lut ya ka bau Blei ukuran ngasubang ngane ke ketien jong trai ngan pulivi ti unawa ulale barokat ko mau trai ulo hukum yo klem duna kan diro. Hallelujah. Hallelujah.
พิญญาจิงเชมสุภาโนเปลยงะความดองอพีกองโอลุดโยเปลยเปลยวางเอวโนวาท้าวอีกยิงลิงวัดอีกิมราดบรอกอยแทบอีกยิงลิงคังบันสวรรค์อุสลับอุกองโอลุดอังกเตียนกับจงอุเปลยบาดอุลายอจิงสงบานอุเปลยฮาเลลูยาฮาเลลูยาคุณกับจงอุเปลยกับกองโอโยเปลยกับเด็กกับดอนคัมฮาดุกตะกตาฮักกับจิงเอ็มกับจงเอนักความมันต้องพิกิคุณจงเปลยต้องเงินเป็นสงบหาโยเปลยเด็กกับบังกีกองโอเอเมนกองโอลุดกับกับเปลยดาวายงี้หากกับมันเสียมจงเปลยอังยีพีขี้บันด้วยสิหากมันเสียมจงเลยสิเต็งสัญญาสิเต็งมีดพิกันเด็ดมันเมียดวางปุลีกับไบเบิลด้วยขี้จัดด้วยพิญญาจึงกระคูนเอาเบลยฮาเลลูยาวันมังนี้ตรายละเมียดงานสัตว์ด้วยเลยใช่งานสัตว์เลยใช่ขี้เป็ดมาลุมาลางดังพิวัดดำเล็มตะกองโง่ที่พิญญาจึงกระคูนเอาเบลยอาเมนฮาเลลูยากองโง่ลุดพิกอย่างกับเอาเบลยอุองบัดเอาเบลยเชื่อมสิงสงบฮะเชื่อมจริงสู้บ้าบัดละอุลเชื่อมจริงสู้บ้าอุไอกันลายยังไงบียังก็ได้ก็ favor เบลย์เอเมนเอเมนพิกันมาก็จริงกองโง่อยู่เบลย์ก็ลองกับบัดดันกัมหาดูก็ได้ก็ได้เบลย์ดันกัมยังก็จริงกองโง่เอเมนเบลย์ได้อยู่บริเวณบนกลาเนาะบนทุนเนาะเบลย์ได้อยู่เบลย์บอมจุกุดอุบยายสาบอมจุกุดอังกฤษเทียนก็จงอุตรายบัดอุเบลย์ได้อยู่เบลย์ฮัลโหลบารอกฮ์งี้ได้กิจท้าวก็จงอุเบลย์นะมารกตาอย่าแค่ก็บอกอุเบลย์อุองเงินของโง่เงินนำปันตามสิโปรและนำปันดูนาสิโปรอังกฤษเทียนก็จงอุตรายฮาเลลูยาฮาเลลูยางั้นองไอพี่วันนำสตังมันองเงินนำลานมารกไบเบิลกองดอนรุกิรุยกบองเงินนำลามันกองโง่ลุดเอกไบเบิลนี่มันกองโง่ลุดเอกไบเบิลงองไอพี่เฮาบริวก็ลองกับบอมลาหรือเฮาเบลย์บารอก็ลองกับบาลาฮาเลลูยาอมมาพิลามาพี่ลาอุเบลย์เอเมนกองงูอย่าอุเบลย์กับกับบุอังยังกับจิมกับจังพีกองงูเละกับตาพินลองบลากระคู่กับจิมกับจังพีพิกันเมากันเดียดนักกิตาบกับหนึ่งกองซามูเอลกับหนึ่งกับขัดซานในขอดกับอาร์พูอาร์กับบัจจากับเด็กปอร์กับเอาเนื้อซิมซอลบ่อุลายอฮุกุมนาเนื้อซามูเอลอุลาท่าบฮาอย่าอุซอลอุดองซอลอุเบลย์อุนซาไอทีเฮเมกินกินองชวนบาราคัดนามารกตาเละคุมโนเมนเล็ดให้กันเด็กสนังบันปัญญาบาราคัดสงับกตากันเด็กขึ้นจงเบลย์มาเบลย์อุกรันคุมนี่ฮะบอกเบลย์อุกรันจุกรันกายอาเมนอุซามูเอลอุดังวันดังสเต็ปอุดัสเป็นชิตมบันวันนักตายกันจักะกับอุชองอุซาบันวันยากันดูบัดูซองสุดทั่วมารุเคลมดันลังหาสนาอุสวลบัดูซามูเอลอาเมนเบลย์เครนบาร์อชิมิดอยู่ซามูเอลมาดูโปรเฟตจงอุเบลย์เครนอุเบลย์อยู่ซามูเอลบัดูอังมันสลิดอังคมนีอยู่ซอลเลยใช่บัดอุนีอุซามูเอลดังสเต็ปอุลคีนยิงอุเลยวาดอยู่ซอลบัดูดับท่าจันนายอยู่ซอลมันเล็กบัญญัติเละธรรมะมันปัญญาบลดบัดเบรียวบัดมรักนัดดังsedang men penyiap menemui watang iweiru kata ketika ketien jong trai u Samuel u ang yo sol kay ka bangalap ta ngalaong ye me milako ngulut ye kata bat milayo sngow ye kata u sol pen pai ketien yu lisi yo Samuel haat kenrat ngalayo sngow ye kay ka milaong barak haat Henry ngalong pi ka jingle ka jong ni u sol ka klem ni day kumba u play Ukraine ulit siya katama, ano pa siya katama, jing pensyoy. Ano pa siya katama, habaw Blei Ukraine tenteng don jing pensyoy ro hang takan mau ba mo? Skap ha, yusi kaniga day ka jing jangiro. Habaw Blei Ukraine tenteng ba siya kriyo Blei ka juyatan bit kumni, kaniga bangi juya kando na kapon siya kapon. Habaw Blei Ukraine sa itan ro tre, snow. Sol mi na yeng, yusi ura ka daga ketin ngan peniap lot blame sa IT no agini ki breu barakat. Handau la pai sa katmau lo ya le ka ta katmang ada ngabi uyo I kalai ki mesti kelong dung dung deng deng.
Usi ula pom gidi ba kru chum cham. Ula pom gidi briung tai ke ba rai kok ke ba jernap chani tai ula pom padiap barak hat. Yu ini ke ba sangat ubu kerpang ke Bible. Yu ini ke ba si ke ba sangat ubu kerpang. U klem dak kenau ye ka ktien bau Blei ukuran. Ke baca ke Bible ke YouTube yang ini usal unang mut dak jingle jonga kumni u Blei un sakmen namar balai haka all this men don kam masih ban kenya sutu ke jingle jonga kumni ban spare ye kini ki masih ke basngat u Blei un sakmen un sayo onong dak jingnang ban spare jonga yo kini ki sim kini ki ruksa hang dai u Blei un sayo onong bangan telong kum ki armies ki jong utrai ringan ong pi haba u Blei ukran lada pim ko ngo u Blei sngosi amanga sngosi tong ma pi haba walam ni kini masih basngat ki beri ke babri ke basngat ke baplung ha ke jing shala dai ki beri la dai ban kemen dinam la dai ban kemen henry ngong pi u Blei kemen mat balai u Blei klam ong spare ong peniap lut barakhat ki kon ke jong u Blei ngong pi ha ka bangi sakri u Blei ke e ke bo Blei ong yang i ko ngo le e ga dang Blei kemen haleluya ke e ke ba japet tang si sin bom le bom ko ngo jong usang udu snan ye ke jing long sim perkat ngini u Blei jangi teng i ko bom dan jing map u Blei mar balai u Blei ya kan ke jing mom ko ngo udah mang hado gata pitip na bat bangi be sakri u trai kum ni nge mabaro ki nong sarai ki sungtulo di kan nge trai lada don ki banget ki bom ko ngo nang pi ke jing mong kam dei ke bang malu mala aku tu ko por sin le tam sneng jing le bom ko ngo jang usal u Blei udah kentai senon negeri gesngi ti kan mau nem udah kentai senon bak usal klem don jing isne some welcome ke jing long beriu udang let kerchut usal denam Henry u Blei uang menang ye kro hang ne u Blei le kentai na do menin Blei mansu la da pim ko ngo u Blei amen no mansu pi kama kan tu oh mar hong tu Blei jit kelada uwe u bakam riet ka arta sibon ba ban ye u ngarong pi ke ni ke e ka bau Blei u le ka long la da pi ko ngo lot yo Blei syam subhanat bat la da pim ko ngo u Blei u mong ba ka masiam amen kata gede ka banding kong ka ba ke jim ka pynsngewbha u Blei ke jim ka pynsngewbha u Blei ke jim ka ba ko ngo ya ka mon ke jong u Blei bat le lut ya ka barakhat kum bala ong da pi le gum da ka no pi u Blei un syam ngewbha ke jim ka jong pi hallelujah Blei changi u Blei u ba krau hadu kata nginam la ban keli jing keli ero ke u Blei kan dia nginam la ban keli jing keli denam ya ke ko Blei u le jing bale u Blei mla te ban keli bale u Blei le gum tu pinam la ban le ban keli jing keli u Blei baru Blei u beri u Blei te hallelujah but u Blei u le ro u klam le tam le ne du na u le be tek ya ke ko ba u la kren amen Tuar. Kay ka ba pynsngewbha yo Blei. Ka ba pynsngewbha yo Blei ka day ka ba pendam lut. Pendam lut. Kani ka jing pendam lut hau Blei. Kan ya ling kaniat bat kani ka jing ko angu. Lut yo Blei. Ka jing pendam lut kam day su kam mon beriu ni ka day bet na do ka telong ka donut ka serendar lut hau Blei da ka banginang ban pendam ban IT lut hau Blei u Blei u syam ngewbha haleluya amen pio inem ki beriu ki bala day ban yap Henry la ki nang ban pendam lut hau Blei u Blei u spare ba do ailat ban im sa chisien kata ka de ke jinglong ke jong Blei te pelaba de pinang ban syam ni ke jinglong jong Blei bes ba amen pikan mau ahap udah usiem baru narsat haru gudang tahu Blei la berngam ban penyap sendan Henry hakata kamit kabo Blei berngam ban sasai man sayap ri bra simit ukang dua sasangit paro simit ukang ho Blei u Blei ong you tu prophet hey le ong you
bangan nom penyap ya me namar ulah angjam bat ulah pelai ki pop. Haleluya. Haleluya. Oh ngayo I ke jenglong ke jeng Blei ong pleng ke bau Blei pynsngewbha yang ngaba dia pi ke dei ke baar ke long pandem lot o Blei. Amen. Surrender how Blei barakot kamut haba pendam ka kerennya ke jing ngaurit humble yele dei ho Blei. Amen. Kamut haba pila pendam pila humble how Blei pila penrit kam dei su ka do champi bot pim dan bor isu tadala di. Amen. Kebut pila api tang hau Blei, pila shania api tang hau Blei lada kalong kumno ro tiap u Blei. Blei pynsngewbha mai kita. Amen. Haleluya. Pennya kektian ke jung trai ke beja. Naka kitab Isaiah kalau nang balai pupra ke dikot. Kebaar hadu keban riu pilap yo weu siem u badon hang dai, u de siem u riu Blei bang kektian ke jung trai. U de siem Hezekiah u de siem u riu Blei hadu kata-kata. But ubayat madu Blei madu pynsngewbha yu Blei hake jiem ke jung Henry hak we ke por ngap hami jung Blei pechane nganong pi penyok ko war ke ba crown nang ni u Hezekiah u siem madu Blei ubahak ubayat madu sumar ki anjong Blei madu deru siem Judah Henry hak we ke por u siem ulet banyarap yu we siem na Israel ulet banyarap yun siem Israel gini siem baman mo kidan ar pongot siem Israel ar pongot siem Judah hari siem Israel watang uwirom nan siem bahak barok ki lepop bet but uneu siem Judah ubade Hezekiah ulet banyarap lam ban let thama ulet banyarap ya kini siem baman Blei ngusi ngap ha nget pynsngewbha ane kektian ke jung trai. Haleluya. Blei jangi Blei bahak baru bersisa ukwa ba pinyang bet hak hak jong Blei sakrio Blei hagade ke jaka wat nam let jaka ka bomdei. Amen. Amen. Blei jangi ukwa ba ngin yang tek sakri bet yo Blei hagade ke jaka ka bersisa ka Blei ula khat ye pi wat nam let ya compromise bat ki bom hak. Amen. Henry uneu siem Hezekiah namar Blei di baru Blei udan ke mesim susnei ulet banyarap yun siem Israel hagatama bat u Blei usngusi uyo ay gajing pangklam namar Blei u klam labat ye gade gajing long hak gajengu bat uyo ay gade gajing pang bat ka Bible ko ang ba satang ba un yap no Henry anong ifi kon gajong Blei hagade ko Paul kata gajing pangkala jur hadu kata mo no Hezekiah bon sayap no bat mar kum ta wan so briu jong Blei no Isaiah wan ban ye lap ban ye thu lupa ban kren yo no siem bat uda ong penbe ye laga yeng ban sayap no kabot lati kanau di ban yap no briu su thu ke ka tau na mar Blei bo let ban ye yeng lang bat ki bom hok ti mar ba ong no briu jong Blei penbe ye laga yeng ban sayap ha ga go por uniu siem Hezekiah upai se ka kenro snap pai se ka kenro baru de dem lagi kosio bat ula duai ke jing duai jang ke jing penred hakamat ke jong Blei udah pendam lut hakamat jong Blei baru ong ini kentian ablei ngala sumar ki hukum jong me ablei ngala yat haga jing chanai ke jong me ngalap sakri me bat abau kren ya kata ke kentian dak abau pendam lut ya le hakamat ke jong Blei kapta ke jing duai ke jong ka kiu but what hakamat ke jong Blei. Amen. Habaga kiu show Blei ong biang you know jo ubreu jong Blei u prophet Isaiah man ong yu kilet biang how Hezekiah ban lejra ben ngi ktin man ong yu nam yap mentangan ai ye me sakat san teli kisnam ban men im klem jing pang. Hallelujah. Amen. Piu I kan ga men sim jaga jing pendam lut ngi yo jam jing ai no Blei. Amen. Ulah dei baniam henry nang pi udan ye ga donot jong ke jing pendemret penret ye de khamat ke jong Blei bat haba u penret u syam ye ke jing ai bat u im kita gi snam ko u im ro ki dei bi ki snam jong ke jing ai ong ye ro yu trai. Hallelujah. Ko ki kun jong Blei ko amanong pi ke ko puan menta ke ka ba pynsngewbha yu Blei ka bar ka long ka jing pen demret ye de khamat ke jong Blei
Blei jangi un shem ke jing ai. Tong chipedi kaniat ingin uksa page usiem David uneu David ro ulale eka pop ke bakrau ba ke jing bajungu. Ke ke pop ke baule uneu David pitiap ki pop ke bakrau ba mat kala day uba unyap sishati. Kat kum ngini ki pop ha ke Israel ke ki pop ke bakrau hadu kata snap ka banding kong ke pop klim. Ka pop klim ha Israel ke pop ke jing ijli hadu kata Blei thang penslei ke Blei thang ke sedom kom mararo ke de mar bagadan ke pop klim auria sutu u Blei penslei ke por jong unawaro da uslap bakrau ke de mar bagadan ke pop auria batla adong bahaya ubreo kamtam yo usim ba omdei ban klim yo no ro uni u David ulangat ha ke pop klim ke baar ungat hai haka pop penyap nomor ke Bible ong menom penyap dei nam to ti uniu David ungat hai ke pop penyap bat ke pop klim ke pop ke bakrau hai ke jim ke jongu bar ngan ong ifi ke ko par adian baule ene ulaling ash ka dei David nrengan ong ifi uniu David hamar ba wan uniu breu jongu Blei wan ye kendo ye u ke ko par wan man keren persya ke pop bat une u David u snguto ke pop bat ule komno u David u pendam no hau Blei amen u David ula dei baniap lani balong bala tim bala rem ha ke Israel mar ula klem mar ula peniap usim u bajabo henre na mar balei u snguto ke da pop ke jing bakla ke ula le ko Bible ke tungi ula pendam hakmat jang u Blei pede pe ne ke kitab sam ke bar ke san puwe ke de khot ke baning kong u do ong i kentin a Blei tombap ye ki pop be ki palat ye ki ringkang janga to da side no ye ka to da pen kuot no ye ka download ke janga kani ke jing duai ke jang u David ke ba pen rit akmat ke jang u Blei ke jing pen rit jang u ke ba hadu kata bat hadian ke jing duai jing pen rit jang u Blei u yos ngau na bedeng u shem yang ye ke jing ye no Blei hallelujah amen kon ke jang u Blei kami siam jaga jing penrit ke don kam hadu kata hallelujah bersiam jang ke jing pendem oh hallelujah namar kani ke ba penrit lani ke ba pendem lot hau Blei kamot kam dei syu ke jang pi kala dei bikin hau Blei sutu amen namar hu beriu teng ngiyat beda kamon beriu ro kadon hi lahi ban le ke taru ring na pi kanam sei so ring kwa manang pi pendem hau Blei ti khnang pin long ki ba sei so hallelujah kata ke jeng ruai ke ben ngejur ruai ni ke por mang try ngapendem lut shame amen try ngapendem lut shame ngakwa manong pi kon ke jeng Blei ha ke jeng syakri ke jeng u Blei persang ban keli le di habang akran ni ke ketien sepang ke jeng pendem lut ngakwa manong mentang ni persang ban tenju ila di ban kelire trai la ngala pendem ngala sya ha ke jing penyat ke jing lam jong Blei men sim jong Blei ni ngayat da kala di ni nomar ke kon ke jong Blei wat na ke jing syakri Blei ru teng ni bakala teng ngiyat da kala di ke jong om da ka ba utrai penyat yang ni baladang le kom tang nam sem jing ngewbha la nu ru ke jing ni kajing long mensiam kalong off and down. Iko ba pilasan, iko ba piher, iko ba itu itang. No balay piyan da kaladi. Henry da pisha bet ha kajing pendam rit. Ublayun control ba jaga jing kajang fi. Ngadong pi man ke por. Pindon bet ha kajing lam kajang ublay pinsan silenter. Ha kajing day baru ublay. Amen. Hallelujah. Kani ka jing pendam lut ngapen ivi gini genuk sana ni gini ki beriu jong Blei kidan ni gini ka donot jaga jing pendam red akamat ka jong terai. Amen. Bat habaki pendam red akamat ka jong Blei. Blei usyam ka jing ngewbha ka bahadu kata.